Khubor Kabate CTV. Hadian baga menteri ka kot ka khia jong ka sarkar jela ka Dr. Amperin Lindo kalapan pau baga sarkar kamla ban ai rai halor ka jingdawa jong ginong trai Asha. Hagasngi baar ginong yalam jong ka Meghalaya Asha Workers Union. Kilapan pau ya ka jing bum hun halor ka ni ka jingkren jong ka menteri bagi Asha ki yo jing siu san hajar tengka. Kilapan pau ru bahaduk menta hi ginong trai Asha ki yo ya ka jing siu ko batang ar hajar tengka. Nalor kata kim jiyo tikna bat ka pisa ka ba praspa tengka balasio da ka National Health Mission. Ka jingpen ibor jong ki saungut ki barjela ki bale yaki kam khayi pateng ha kasnong majai da ka ba ujor syaka ying bishar Meghalaya High Court. Halor ka trading license kala pelong yu chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba peniat sing sim ban hi daladi ban lek khanra napang yaki dukan jong ki barjela ha kasngi baar. Hagane ka jing khanra bala sanran lang da u executive member uba Joseph Fenton Lagadong u CEM jong ka district council lalap ba ki don lupa ki dukan jong ki barjela ki bala khang kherdep napdeng ki sau tuli. Yaki barjela ki bumdan yaki kot kisla ki bobiang labtha bakin wan mi hi dalade syaka office jong ka council. Ka jing bumyo tulop jong ki nongtrei ka Giant Hills Autonomous District Council hadu prabnai kanti kala penlong yaki ban yaki jai da ka ba syong kelain mungor rengkat bat ki lamayong bala si ha plau jong ka office traikam jong ka council. Palat sans pangut kinong trei ki badon hapok syatri jong ka JHADC Staff Association kila rairu ban pelong da ka jingsyong kelain mungor ka ba lais ngilenter hadien balakut ka dor bartlang jong ka council ka ban sedang nado ka khandai tarik unai wing arhajar arpulai. Shipoteli ki self-help group ki badan Haribhoi district ki bala pendep pura ya ka jingsya hikai pentebit hapok ka aspirational district program. Kila yo ya kejing kersian pisa kapa shipho lak tengka haka henriu tarik unai weng arjar arpulai kum ka jing sedang bakin dupla ban penroi syusyu ya ka kamri siar kenang ban kentiu ya kejing penkha peleng nak siar bagi lari. Ya gini ki peleng labha syaki Integrated Child Development Services da kejing temu ban sam syaki longkemi ki ba armet bat syaki kenarit bakin yo ya ka met ka bakot bakia. Hagani kasngi Deputy Commissioner jong Haribhoi District u Arpit Upadhyaya ula plepat baru ya ka wei ka farm risiar jong ka wei ka dekat jong ka self-help group ka kong birit nongrum ka badan hagasnong umden site pra ka bahap hapo ka Bhoilembong CNRD block. Ka Aam Aadmi Party ka babat yaw lakam sanchar hanong ba Delhi. Ka don jingtmu ban yaslok bat ki Rio Stat ain kumno bat penyat ya ka sarkar na patok. Lada unong yalam jongga ka party u Arvind Kejriwal u balong ru menteri rangba jongga Delhi un syakem hakano ka por haki board jongga enforcement directorate haga jing yalang ka party kala ai jengmut yau Kejriwal ba un pentulun bet yaki kam jongga sarkar kumba julong lada ka enforcement directorate ka balong ka agency jongga sarkar pedeng ka kem ban set along yu. U Menteri Ketenat Environment ke Sarkar Delhi u Gopal Rai ulapan bena baga sarkar kan pentre kamno daki od bat ki even yaki kali ki bayat hanong ba Delhi nado ka khatlai tarik hado ka arpau tarik unai wing arjar arpulai khenang ban penduna ya ke jingjabo ka bapalat kala air. Hadien baga ni kanong ba jongkari kala sakhi ya ke jingrepen jong lo wat hakapor mensengi mensyai. Kinong trei jong Ketenat Forest kilalap ya kawai ka khnai si ka bomju kham yo ikot ha North Bengal ha ka sengi baar. Ha ka jo kapor kini kinong trei kilakam bakani ka dei ka sien ka benengkong bakin yo i ya kani kamrat ka ba khampla ha ka jela. Ya kani kamrat lalap na Ambari Falakata Range ke bahap hapo ka Baikun Thapur Forest Division ka khlau ka badan hapedeng ke district Jaipalguri bat Darjeeling jong ka North Bengal. Hagasin ka benengkong kinong snong ki bala kenjo Yakarta ka ba propose nem shaneng bat kinong thap vote ki badan jingduna hagi de khotmet haganong ba Jaipur kilayok lat ban thap
yala ka jong ka vote shwa ba ka jilla Rajasthan kan lech ka election jong ka yeng dorbar thau an ka ban salongshen ha Jaipur district ki don tang khandai spa arngut ki nong thap vote ha ki khat khandai assembly constituency kata 1000 lai spa arfu prangut ki nong thap vote ki bala no karta ki la thap yala ka jong ka vote na la yem hado laifu ar nak shispa ki nong shong shnong jong ka jilla Mizoram ki la thap yala ki jong ka vote tang hapo sau kunta bala sedang ka jing thap vote ban jit ya ki MLA bathamai shaka yeng dorbar thawan jong ka jilla Mizoram kat kum ka jing yathu jong ki bor ka tanat penya election ka jing thap vote ka long ka ba yaj bai guarantee claim ka no ka jing ja ka ba sungsi ha ki khatwei tali ki district Palat prapulai point khandai pra percent ki pait ba kila tap ya ka vote jong ki hado ka por shibaje no phai sngi ha ga sngi ba ar ha ga election shiteng samoi ka balalong ha tapi assembly constituency jong ka Mon district ka badon ha ga jilla Nagaland ki khatsan hajar arspa san phun rengut ki nong tap vote kila pendap ya la ka jong ka Kamram ban rai ya kalawe jong ki arngut ki kertong kata Wang Pang Konyak bala penieng dengan Nationalist Democratic Progressive Party bat Wang Lem Konyak balong ukurtong kaseng Congress kaseng sain pertai jong Presiden kari Moldova kalong ka benengkong ha ka jing pelong yaki spa teli ki election nrei kam shim lala pat ban yo ya ka jing bon pa ha ki sorba ki bahe ha ka jing thap vote ka balalong ha ka kut kayo kani ke election kalong ru kum ka jing tenju yo Presiden jogari Moldova Maya Sandu hadien bakalami ru ka jing keno baka sarkar Russia ka don kti ban tuklar ha ka jing pelong ya kani ke election kat ban nakaliang jong ka nong ba Moscow kala kentaj war ya kani ke jing sha keno shiteng million ngut ki nong shong shnong jong ka nong ba Sao Paulo kila shongdum klem ka boarding electric haka la sngi ublai kata lai sngi hadien baka air lang thari kala pendukut ya ki Sinar electric bat penlong ya kani kanong ba jongkari Brazil ban shong hapdeng ka jingdum teliu ka air lang thari ka bajur kala pen kdia ya ki tenat dieng bat jenrat ru ya ki spa teli ki dieng ki bala klem ha ki Sinar electric ha shilenter jong ka surak hapok kani kanong ba daki spa ngot kinong ya ki Kambon ki badai na ka kunhun Jewish Voice for Peace kila penlong da ka jingi shong kelain mongor ha ka la sngi ublai hakmat ka Statue of Liberty ka badon ha New York da ka jing kerpat ban penlong no ya ka jing sange ya siat ha pedeng ki sipai Israel bat ki le no Hamas ha Gaza Strip kumba arfu arngut ki sipai jong ka UN Peacekeeping Force kila mansau kat ba kidang mi no na ka wei ka ktem ba khlan jong ki le no ha ka benta ka ba shetei jong ka ri Mali kat kum ka jing pentip ka United Nations ki sipai peacekeeper kila mansau na ka jing bethei jong bom improvised explosive device ha ki arjaka ha ka sngi ublai ki pulit jong ka ri Spain ha ka la sngi ublai kila kawat lathi ya ki nong yele persya ki ba punlong ya ka jing ya ki shabar jong ka office trekam jong ka Socialist Party hanong ba Madrid kinong ya ki kila persya ya ka jing terwa ban wanra ya ka amnesty law ka bayadai bat ka jing dawa lailo jong ka Catalonia palat sau hajarut gibriu kila yalum shabar jong ka office trekam jong ka Socialist Party hapo ka jing yalam jong klido ka far right party Santiago Abascal Uwei officer sipai jong kari Pakistan bat laingut ki sipai langrut kila yap ha ka jing sha akhir tama ha ki leno ha ki benta jong ka thain tira jong ka Khyber Pakhtunkhwa ka bahab hapo ka Khyber district Lieutenant Colonel Muhammad Hassan Haidar bat laingut ki sipai langrut kila yap ha ka jing ether kuli bat ki leno la pentip ka media wing jong ka Inter Services Public Relations ki sipai Pakistan ki sipai jongkari Jordan kila penhap da ki tiar ai jing sumar hapo ka hospital ka badon ha nong ba Gaza ha ka step la sngi ublai usim jongkari Jordan Abdullah ula ong ba ka ri jong kan yai peteng ban ai jing kersyan ya ka ri Palestine bat ban yarap ya ki men ki para ki bala mansau ha ka jing kie jong ka thama ha Gaza Presiden jongkari Iran Ibrahim Raisi ula kentu ya kari India lengbau menteri rang bado Narendra Modi baun kentu ya kari Israel bahkan sange no ka jing hiar thma ya kanong ba Gaza ha ka jing khanra ya ki le no Hamas Raisi ula ongru bakanong ba Tehran kan kersyan
ya ke jing persyang jong ke ri ke perthai bakloi ban kerpat ya ke ri Israel bahkan sange no ya ke jing ya hertma ya ke nong ba Gaza bat ban weng no ya ke jing khang ban penpoi ya ki la jing yarap syaki pai ba ki ba syong ba sa ha ke nong ba Gaza tu hilong ki mat kublai